Naka jingja Khawai ka Samla na Mawlai henen ka Sngi khat ar tarik risau henre ka no phai Sngi jong ka khat lai tarik pan hadin katu kat ni kenta balada ban ujo re ka FIR ki bahaying kira yo ka phone call baka khon jong ka don bat ki paralok habakran bat ki bahaying ki laong baka por jan mit kumbal lai ba JAA lawan ka phone call baong baka khon jong ki ka don haying jong ki bat ka wan ban samit ba ya Khawai Sngi kha ka paralok jong ka kat hadu bapelaj ka Khubor ki bahaying ki dang don ha police station jong ka Mawlai bat ki pulet ki dang le ya la ka jong ka benta nakaliang ki officer jong ka social welfare ki lawan poi woodwood cha Mawlai police station ban ai counseling na ka benta ka te ka khana